Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Na ka jingwan kynsan u Labbah ryngkat u Phria bad ka lyer ha ka 15 tarik mynta u bnai Ïaïong 2020, ki katto katne ki longïing ki la mad ïa ki jingjular ha bun tylli ki shnong kiba hap hapoh ka East Khasi Hills District. Ki longïing kiba la shah ktah ha kane ka sngi ki dei kiba ha ka shnong Ïew Mawïong bad shnong Lait Mawroh kiba hap hapoh ka Elaka Laitlyngkot. Nangta ka shnong Umthli bad ka shnong Nongthymmai kiba hap ha ka Raid Nongkynrih Hima Khyrim bad kiwei kiwei ki shnong ba marjan bad kine ki shnong. Une u slap ryngkat u Phria bad ka lyer ha kane ka sngi u la sdang kumba ha ka por 1 baje duna mynsngi bad u la neh haduh 2 baje. Hadien ba la rang une u slap ryngkat u Phria bad ka lyer ba la neh tang kumba 1 kynta, lah ban ïohi ïa ka jingrben u Phria ha ki jaka madan bad ka jingrben kumba shiteng phut tam. Na ka jingwan pynshop une u slap ryngkat u Phria bad ka lyer, ka la ktah shibun ïa ki nongshong shnong jong kine ki shnong ha kaba ki mar rep jong ki ki la jular, khamtam u phan uba ki nongrep ki dang shu dep ban sumar bad ai khyndew thymmai ha ki khyndiat sngi ba la lah.